jinghiar kiba thmu pyrshah ïa ka Shree Cement Limited sha ka public hearing mynta ka step 30 tarik Naitung 2026 sha Lum Syrman, kiba kyrshan ïa ka company la kynnoh ba ki la khlong syndon ïa ka surok PWD ha Lad Tongseng, khnang ba kiba pyrshah kin ym poi sha ka jaka pynlong public hearing da ki kali. Ym tang katta, na ki jaka jrong lum la ong ba ka la don ka jingther maw da kiba kyrshan ïa ki paidbah kiba dang ïaid lynti ban leit sha katei ka jaka. La ong ba ka jingshah pyrkhang ka dei da ki kynbor pulit kiba la kawang da ki tear gas ryngkat ka kynhun kaba kyrshan ïa ka company, ba la pyntip ruh ba bun ki paidbah ki la mynsaw nalor ka jingshah pynjulor ki kali. Hello paidbah, paidbah, i kang jong Shree Cement u da ïoh 5000 tyngka shi khlieh. Paidbah, itai i palat shnong suda, itai wa da bar ïong a district a ïong i, i wa hap cho wit a district da poi la sakhi chini lyngba ïong Shree Cement da ïoh i 5000 shi khlieh. Paidbah, ini da leh ane Shree Cement yo. Paid ni archa de ki kyrchan ni. Ini to a khubor chi phi paidbah nongchong chnong hapoh Meghalaya. Phi sngewbha phi. Paid yo, paid yo. Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS abroad at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost of studying in India. Admissions, visa to education loans. Good Shepherd handles it all. Start your medical journey today. Visit Good Shepherd, Shillong.